Ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei. Bad ha kane ka sngi ngin leit ban puson da ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u briew ba kyrteng u Gideon. Bad ngin ïa peit khyndiat ha ka jingïaid lynti ka jong u. Ha kaba ka Baibl ka ong ba u angel U Trai u la wan ïa kaban ïashem ïa u Gideon. Bad ngin ïa pule kane ka por na ka kitab Ki Nongbishar, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12. Te u angel U Trai u la paw u bad u la ong ha u, U Trai u don ryngkat bad me, me u briew ba shynrang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u angel jong U Trai u la wan ïa kaban ïashem ïa u Gideon, bad u la ong ïa kane ka kyntien, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka long bad me. Bad sngap bha ïa kane ka kyntien kaba u angel u ong, me u briew uba shynrang, kaba mut uba shlur, uba khlaiñ, uba don ïa ka bor. Hynrei lada phin pule bha hashwa jong kane, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Gideon u la buhrieh ïa lade na ki nong Midian namar ka jingsheptieng ïa ki nong Midian. Ka Baibl ka ong hashwa jong kane, ki nong Midian ki la leh donbor ïa ki khun Israel. Ka daw ka long ba ki khun Israel ki la klet ïa U Blei bad ki la leh ïa kaba sniew ha khmat U Blei. Bad U Trai u la aiti noh ïa ki ha ka kti jong ki nong Midian. Haduh 7 snem ki nong Midian ki la leh beiñ ïa ki khun Israel. Ki la pynjot, ki la pynpra, ki la lute noh ïa ki jingdon jingem bad ki jingri, ki jingthung jingtep jong ki khun Israel. Hynrei hadien ba ki briew, ki khun Israel ki la lynñiar ha khmat U Blei, U Blei u la shahshkor ïa ka jingduwai ka jong ki. U la wan ban ïashem ïa u briew uba U Blei u la jied ban long u atiar ban pyllait im ïa ki khun Israel na ki nong Midian. Ha kum kane ka por u Gideon u la buhrieh ïa lade. Hynrei ainguh ïa U Blei ba u angel jong U Trai u la wan ïa kaban ai mynsiem ïa u da kaba ong, ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka long bad me, me u briew uba shynrang. Ha kane ka sngi lehse na ka daw jong kano kano ka jingïaid lynti, phi la kylla long ki briew, u briew lane ka briew uba sheptieng, uba khawpud, uba rit mynsiem, uba ym don ïa ka jingshlur lane uba ym don ïa ka jingkyrmen. Ha kane ka sngi nga kwah pyntip, U Blei u ïohi ïa phi da kawei pat ka khmat. U Blei u ïohi ïa phi ba phi long kiba kyrpang, ba phi long ruh ba la jied da U Blei, ba phin long u atiar bad ka atiar na ka bynta ka burom ka jong u. Lehse phi la peit poh ïa lade. Lehse phi la sngew ba phim long ei ei, ba phim poi shaei shaei ha ka jingim. Kynmaw kane kawei, lada phi phai khmat sha U Blei, ba lada phi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, U Blei u ïohi ïa phi da kawei pat ka khmat. Wat nym peit sha lade da kaei kaba jia sawdong ka jingim ka jong phi. Lehse kaei kaba jia sawdong ka jong phi ka long kum ka jingjia ïa ki khun Israel. Sawdong ki ïohi ïa ka jingshah rem, sawdong ki ïohi ka jingshah lehbeiñ, sawdong ki ïohi ka jingshah leh donbor. Hynrei haba U Blei u don ryngkat, ngi donkam ïa kaban tip ngi la don lypa ha ka liang jong ka jingjop. Lehse ha ka jingïaid lynti ka don ka jingpynwandur, hynrei ka don ka por ïa kaba U Blei u ong, katto ka la biang. Ngan pyni ïa ka ksangti kaba donbor ka jong nga lyngba jong phi. U Blei u kwah ïa kaban pyndonkam ïa phi. U Blei u kwah ïa kaban kyntiew ïa phi. U Blei u kwah ïa kaba phin long ka jingkyrkhu na ka bynta kiwei. Lehse phi long kum u Gideon. Ka don ka jingartatien ha phi. Ka don ka jinghiar ha ka jinglong mynsiem, ka jinghiar ha ka jingsngewthuh shaphang ka jingim ha kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u peit sha phi ha kane ka sngi. Ngam tip kane ka khubor ka long kyrpang na ka bynta jong no. Lada u Soitan u la pynrem ïa phi, Lada u Soitan u la leh donbor ïa phi, lada u Soitan u la pyrshang ïa kaban lute noh na ka jingim ka jong phi, haba phi phai sha U Blei, U Blei u tip kumno ban pynkylla ïa kata sha kaei kaei kaba bha. Haba ki Midian ki la wan ïa kaban hiar thma, U Blei u la ai pat ïa ka jingjop. Bad lyngba kane ka jingjop la pyndon burom ïa U Blei bad la kyntiew ruh ïa u Gideon. Nga ngeit skhem ba ha ka jingïaid lynti ka jong phi ruh, kam pher kaei ka jingïashem ka jong phi, lada phi nang ban pynrit sha U Blei, U Blei u lah ban pynkylla ïa kata kaba sniew sha kaba bha, ïa ka jingshah rem sha ka jingjop, ïa kata kaba u Soitan u thmu ban pynjot sha ka burom kaba khraw kaba U Blei un ïoh ban pynpaw ha ka jingim ka jong phi bad lyngba ka jingim ka jong phi. Kam pher phi sngew kumno ïa lade, ha kane ka sngi nga kwah pyntip, U Blei u ïohi ïa phi da kawei pat ka khmat. Dei na kata ka daw wat nym ngeit ha lade. Dei na kata ka daw wat nym ngeit ha lade. Ngeit ha U Trai. Ka pyrthei ka hikai ba ngin ngeit ïa lade. Bunsien ka long kaba eh ba ngin ngeit ha lade. Ba lada ngi ngeit ha lade ruh teng teng ka long ka lam pynban tang sha ka jingsarong. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai ngi ba ngin ngeit ha U Trai, ngeit ha U Blei. Kam pher kaei kaba jia, kam pher ka jinglong jingman ka long kaba kumno, ngeit ha U Trai. Suk kita kiba ngeit bad kiba shaniah ha U Trai. U Trai un ym ïehnoh ïa phi. U Trai un kyrkhu ïa phi da ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha kane ka sngi bad ha ki sngi ki ban wan. Amen.